Jait ben tuyo cookies. Pakum jure ki maite ni IT hakti jome. Pakin sange ki comes new baro. Pakin duk iet iaka. Jingsu bat hakatur tengame jisu. Kan manra ke jingnya teli haka Manipur baro kawai. Kumjuru ke jilla bafer ni IT hame. Aga badon ke jingchale de chindi pura batrai terpur batrai. Koppa jumi bahabani kalong bakui terteng jome kanwan kanima jome kalong non jome akin bel ku bahabani hoai minda ke jimbam jumi kabahala gasni patamat yangi gerinkan jumi kumbami rugi map ye ke belisniu yangi kadua dilam yangi sya ke jimban shoy and rei tapalai yangi na kabasniu amen kublei kon Maria berat pada jingai Utrai nomor par kuya pan pindinde ala kuya sorto jumpal jisu o Maria bakui kami jingai kuai na kanda jumi kinanto minta da kapor ke jiniap jumi amen how blei upa badan bo Try Johnny, Yawala Siam Bakui, Yawala Maria Tesiti, Yawala Bebo, Dios Platos, Las Ramaya Boleya Padladeo, Ulavia Shakileya, Akasila Pakileya, Ulaki Ushapane, Usham Shakamo, Lay Baba Barba. Nanta uwan patal bishaya kibali maria kibaya name habunen bakwet haka balanga tlei bakwet haka jinisa lakere kwet haka jinpa yakipo haka jinipa kato haka jini bamchukut amen kokpa bamchukut nyatarwa hame yakamet bakasnam kamen siem bajilong le ukun baget ye jongmen Utrai kendra chongi o Jisu Christ, pan pimpian nakabenta ki pop chongi, pachong kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Namar ka jung shashitam bakar di sas chong u. Toise yangi berda kapirthei barok hawe. Kakpa bamchukut ngatewa hame yakamet batkasnam kamen sim bajilong le ukun baen e jongme utrai kendra chongi o Jisu Christ ban pribian nakabenta ki pop chongi bachong kapirthei barok hawe. Namar kaching sa shitong bakari sa chugo. Tois ne yangi badia kapithe barok hawe. Namar kaching sa shitong bakari sa chugo. Tois ne yangi badia kapithe barok hawe. Namar kaching sa shitong bakari sa chugo. Tois ne yangi badia kapithe barok hawe. Namar kaching sa shitong bakari sa chugo. Tois ne yangi badia kapithe barok hawe. Namar kaching sa shitong bakari sa chugo. Tois Isne yangi badia kapithe barok hawe. Namar kaching sa shitong bakari sa chungo. Toisne yangi badia kapithe barok hawe. Namar kaching sa shitong bakari sa chungo. Toisne yangi badia kapithe barok hawe. Namar kaching sa shitong bakari sa chungo. Toisne yangi badia kapithe barok hawe. Namar kaching sa shitong bakari sa chungo. Toisne yangi badia kapithe barok hawe.
Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Kokpa kumchikut. Natirwa hame yakamer batkasnam. Kamen sil bajilong play. Ukun pa e chongne. Utray kenra chongi o Jisu Christ. Balbir biar nakabenda ki pop chongi. Bajong kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Naman ka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Pagpabam chukut. Natirwa hame yakamer batkasna. Kamansian Jingisynei-blei kun bae chomne. Utray kenra chongi o Jisu Christ. Baphylla nakabenda ki pop chongi. Bajong kapitei barok away. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Namarka jingsha shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babangi bashitong. Pagpabam chukut. Natirwa hame yakamer batkasna. Kamen bajilong play. Dukun bae chomne. Utray kenra chongi o Jisu Christ. Balbir biar nakabenda ki pop chongi. Bajong kapitei barok away. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Namarga chingsa shitong bagordi sa chungu. Tois ne yangi barya ki babang bashitong. Kuplay bagoy, kuplay baganambor, kuplay baen junam. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Kuplay bagoy, kuplay baganambor, kuplay baen junam. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Kuplay bagoy, kuplay baganambor, kuplay baen junam. Tois ne yangi barya kapitei barok away. Kalituni Jingisynei-blei.
Kajibab jambi to isne yangi badia ka prathei baro ka wai. To isne yangi badia ka prathei baro ka wai. O jingisne jible ka bakal soy na ka shande uppa bam jukut. To isne yangi badia ka prathei baro ka wai. Kajibab jambi ngiyaro ya ka jingkrao jambi. Ngiyaro ya ka jingkrao jambi. O jingisne jible ka burong bakarao tam. Ngiyaro ya ka jingkrao jambi. Kajibab jambi nga shanya hame. Nga shanya hame. O jingisne jible ka jimaya bamla shambam. Nga shanya hame. O jingisne jible ka umpoli bakal soy na ka jimaya jangataniti bakui. Nga shanya hame. O jingisne jible ka ba omna ban shambam da ki briu ne da ki angin. Nga shanya hame. O jingisne jible ba mi ka jingim ba ka jingkamen. Nga shanya hame. O jingisne jible ka ba kam kor banya ka baning. Nga shanya hame. O jingisne jible ka talong ki kamperla ba ki jimperla baro. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ka ba kintup ya ka prate baro ka we. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba wanhiya sha ka prate ka akadur ka tin bala wan long do. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba mi na ka ding mong ka dolu de jisu. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba don hapo ka dolu de jisu wadap jingisne kamtam ya ginom po. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba don ha ka yukirish pa kuy. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ha ka ba seng ya ka balang pa kuy. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ha ka baptisma pa kuy. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba pinman hok yamin. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba sitran ya ka jingim jongim. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba kuduk yagi kamtam hatimir ka jingia. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba ay yagi ka jingim ba ne junom. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba don rangkat ba ni haman ki binta ka jingim jongim. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ba yada yagi na ka ding de jok. Nga shanya Ko hame. jingisne jible ka tiar ka jingala ka ba mut kinom pop ba e donul. Nga shanya Ko hame. jingisne jible ka jingko lingo kiangen pa ki jimpam shampan ki rikoy. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ka jimpam la shampan ya ka jimbaya ubleng. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ka base yangi na ka jingjin jar baro. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ka tolong ka jingsu par ka jingko benchogim. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ka ba kon yangi na ka jingsu da sha ka jingim bashisha. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ka ba kindup ya baharu ki mati jomu. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ko pansniak jom baharu ki jingta ubleng. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ha ka ba baharu niyo jingisne. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ko jingtengen batian ya ki to ki balinga men siem. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ka jingkarmen ki to ki bado jingkarmen. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ka jingjata ki to ki basham jinjar. Nga shanya hame. Ko jingisne jible ko jingperlait na ki kalam. Nga shanya hame. Ko snampat ko umbatuoy na ka dolu jung jisu banlo ka tumme ka jingisne yangi. Nga shanya hame. Ko snampat ko umbatuoy na ka dolu jung jisu banlo ka tumme ka jingisne yangi. Nga shanya Ko hame. snampat ko umbatuoy na ka dolu jung jisu banlo ka tumme ka jingisne yangi. Nga shanya hame. Kutrai jisu ishanya hame namar ka jingi jame. Pagniman ay ti hame yamar ka jingan nur jungi kabangila pinpaw hagane ka jing duay kapamita. Kutrai menang pinseiso ya ka jing duay jungi. Menang kulub yangi da ka jingi jame. Menang kaner lakati jame halor ka prate baro kawe. Halor ka region halor ka jilla jungi halor ka manipur halor ki cookies halor ki maites halor ki nagas halor baro ki jait country halor baro ki niam agari India but ki bayale persha ya ki niam kristan ko rai kaner lakati halor baro baga jingisne jame kana mandui halor jungi barno nagas nam pat ka batui naga dolu jame ko jisu pen kui pat yada pat lai du yagi kumjuru ka jisu halor baro ki bapangi beshitam badang duai rangkat pat ni hagane kelima ki bawan man ka por ban duai hangne ko jisu menangis ne yaki baro kabangi puson naga sam shispa kat kendai shispa arpo hindrio ter la boy ka ia ba utrai ulle eye na pa la benken ya ka ain jame shisha na kam i ya ki hukum jame ban ya ka sia
ban ia ka siar banita kundang na peniar dia lade daki hukum jome ngaisi ia kalindi syukor baro kamon jome kabaperla dashisha kundang ngas nobha banle ia ka ko himen ko para to inan IT rangkat barkan ikan kaba ai jingkermen iagi kaba ai jingtengen iagi ai ba kau try unang piniadi ke jingim jagi pada mon jung try kalang ka bapla halo jagi vei pai vei kuji subi i karko kardo iagi vei pai vei ke ba duai hagne kalima kodrai don bon ni himen ke para ke ba jing ke bas no jinja ke bas no shitam ke bas no pan ki bang pat yo jing koi kin dia tru wan hadi ba ki di yaga dawai na bon ki jaga bat ki doctor kim shimdala ban lam tikana ki jing phang jogi ko jisu mena isne eki baro don ro eki ko ti ki jomme ki ba kit ram ki ba sosi ki ba so jinja ki ba so kudlan eki kon samla ki ba wan eki kam ki jam ban krishani ki bi ki pa don ki kon samla jongi ki ba ngop ha ki jing ti drak par ki jing karmi ya ka kian don ki ka sem bala jor bala pra don ki ka sem bam don jing su india tu don ki ka sem bala khlin ba upa ula khlin ka kami kala khlin par ki kon ki so jinja rai kar ko yaki baro pen ko yaki bar kum juro yaka bala pakoi jame na ni ai ti hame ko jesu yaka bala pakoi ki kristan baro ha kar india mena pen sule yaki man lagi jai niya baba ro kinan ya buro markelia pakin ya kristan markelia ba ko trai lem pa ke jingis ne jame pen kala ya bar ki nongshu pakin lagi parlo bat ki kristan pakin longi ba ye shurhem yami kar ko trai ha ke ne kerlima and God ben kia ye ki bappa ki bashita magane kerlima hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Rai Jesus ko kardo minda ben sule minda dan yegi bara ben boy ben gya yegi e gradia ko ben apnen jogi e gradia ko jaga jingdum apnen jogi ko rai sanchar mane o jing shai jaga porte ya bara ke jingdum jaga le ka porte ke jingdum da basen shari ke dolo jogi priyo aplan yegi ben penya yegi be e be yegi be bin shidam yegi be bin jinjar yegi be ko jisuli nanle enam sanchar ya ki bara ke jing shai ke jogi ke dolo jogi ben siem jogi isne yegi ko rai isne ke bapa ni beshita ne apnen jogi na sanchar ke me ka pa jogi alagi na night na ke jimpa ke jing shita pa hallelujah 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 Jesus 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 Kerku yangi kerku try Kerku yangi kerku try Kerku yangi kerku try Kerku yangi kerku try Shimdi yangi shimdi try Shimdi yangi shimdi try Shimdi yangi shimdi try Shimdi yangi shimdi try And Yaro Yao try to so grace. Shalom, love, shalom, amen.